Sngobhagan chimgan barjigwai she's ba prapuway iway pra iway Kajing snowba Kajing snowtian Bandon banme Kutrai kuksian Ngaim hame Meim hanga Mesabanga Kutrai baba Yala kamed Me ai ban bam Me ai bandi Rulai kasam Daei kutrai Ngan siu kelian Ngadab nami Kajing snowtian Kutrai Jesu Kadai ngadun Ngan ai ami Badai kamon Tushim yanga Senchar yanga Nganim hami Menim hanga Onyero besungu malakopur, Yaga sacrament mukhitam balong blay kaburam hau kupa berhau kumar hau mensi mokui, Umbagla long kuminikong kumcha Tabor orchinam achinam amen onyero besungu malakopur, Yaga sacrament mukhitam balong blay kaburam hau kupa berhau kumar hau mensi mokui, Umbagla long kuminikong kumcha Tabor orchinam achinam amen ko Jisu beje ngidon mentahakan ika ayomlen, ngeliyo pediang yu utpai hakan ika sibalang, bedpai hakadak ding pna, ban yikmen ban yo ya rengkat bat pi ko Jisu sau si sau mien hadu bandapoi ka ayom pas khaju jimi pat jong pi hakan ika jenmit ko Jisu beje pi pej di khmal basausi shatashpo Ukraine katma ba kepada selat ke Rusia ringkat beri kami beneng kepada tesi kebayam pai do no di khmat basausi thang kebajau di umat senam juga hakani ke janmien ko Jisu ringkat beri pai ringwei be sebenta hakani ke janmien ke jingmani sakmen ringkat berkamas pakhuj kebangin kampelej jingmut banduai nak benta pakan kut nok ni ke thma hang thiepo Ukraine kat nu phau hajan ngut kimesim kila du noi la ke joko jing im la ke jing siat kita knam ding juga Rusia pakakwa ban shim no kni no Ukraine nama ka di kari ke bareus pa tam ka badon lut baro ke bro ke jing don kam te kum ta ku Jisu bi je rengkat ka kami ke basusi ka kami ke ba penisha ya ka ke jing yam hang ta po Ukraine Kristan ke thalik iblasya le ben ki haban pet sinong no nang ta dakarau ju ni gatma tikum ta ko try Jisu beje rengkat bagi pai jong blai ngin bu kani ke jing tuai hakmat ju piu Jisu rengkat ben pentengan dia ka kami be ye jong pi ke bajau di umat Islam dakani ke jing tuai bandakani ke jing slok jong pi hakmat ke Eucharis bakhuj hakmat ke ding pna jong ni ka ayomlen ke ban yaram ban penkut nok le ka takatma ban pensau thu ya u presiden Putin uba dei uta u presiden uba kleinbor uba kenyela de bakari Rusia ka dei kari ka ba klein tam ek pertai ba dei ban selat napang ban yo kni no ya ka tak Ukraine ka dei kari ka ban don buni Katolik
bat kari Russia kari komunis tinam tada Jisu bi hakni janmit ngin yaslok bat ka kami benang ka basusi thang rengkat berkesnam ka play da ka ding phnajung phi Jisu ban sai khoi par yagi jing stom jing jinja ki bakini khun musiem kila sha stom hang de po Ukraine bat kham tam hagi banta ki mamaki liban longno kinong petwer ban no to sinong ban le pai no shakiwi pagi jika spo Australia shapo Poland ban light nakni ka jingsha her bom jong kari Russia hang ta po Ukraine ti menta da jingja ja katpa je phi baro duai hau Jisu jong kading pna ba khoi ha ka maria thi si jo jing so si ba kumba maka hapo Fatima ko ong duai bahkan wan berbuka jing suak pertai berkawai kanum deng kata katma ba kaban salat iki mesti beloi ni duai ban ni selong rengkat bekah kembi ke ba ia je batoin ye ta ki mesti em ki badu no ila ka jog jing em hang tapo Ukraine bat kumjur hapo ri Russia walada ki Catholic ki dan tangsi persen ndrei ki majority ki dai ki Greek Russian Orthodox ki balong kum ki Catholic jungi hi ni duai nak benta bamakir juk ki duai nam tak jing suk kan banwa kloi hang ta hapo ri Russia jing duai ha ka Maria kanu yarab gi bashem jinjar ki bia kandu yakini gi jing ha kani ka thma Ukraine nga karpa yakini ka Maria ka balong no kum kata ka baduai lem nagmta kini gi khun si bashem jinjar kani ka thma Ukraine ko Maria kanung yarab baklem kun ai bangin la ban yai khot karpa ya phi ha ka tang badan bor jong phi kumbama pila yu rai usoitan pila job ikata katma persya yu bakwa ban pen khalam ya pertai berakawai diki pop kisang bagat hamtam diki ni gitma ba ka baning kong ka baar bat ka balai isyukur man bakan mon kata katma ba ka balai third world war pilong kanung yada ka bakarpang hamtam ka jim jukini ki mensiem ki badan po Ukraine ko Maria theisati baklam kun ai bakakateng jong phi nadu menta ka long berbor kandan berbor hapo kirmeng sintur jongi bangiwan ban pandem miladi hakma jungpi ko mai jog jing sosi ka jing yam diki umat snam ban pelaj imita ki briu baro ki ba shem jinja ki ba shem lenot ki ba pet no nang tan po Ukraine ban laj dagi taki bom dagi taki missile ki ba shirkai ki bala salat ki bala ter dekari Russia ki kerpali fi ko mai ban laj ni taki kai baro Priang kini jing tuai jikerpan ngin tuai klam sange barok kani ka ayom jo kani ka ayom len ban pan ma daga mta u Presiden Putin wakwa ban sela di ka pertai barok ka we bom kwa ban ko ngu ya ka jing kerpa juga UNO bat ki European Union ki bakwa ban wan lambur bor ya ka ta ka jing suk ha ka ta kari kumta ku may bilang bay dia juga jing snow lam ka jing snow hun ka siem juga jing snow si thang ka ni fla so si ba fla jaw ki ummat na benta kita bri bersya le ben sya ban ben sya penyam hang ta po Ukraine to pelai no yaki kloi ko may bilang bay dia de ka bor juga jing duai jungi happy berkhak tang badan bor tam jong phi ni nyai ni ayu ni somu na benta ki jing sya ko jong phi ha ka ba bai baru akipai kesan kin duai na benta ban penkut no kloi kani ka tma po Ukraine ko may bnang jogo jing snow jogo jing snow lam ka ba pen tengen yi ba snow si yi ba shem jinja yi ba du no ilagi jung ying sam kham tam ki khlung khna ki bla yap ha ka tma ba ker knerik sangti ba spun tam jung phi ko may bnang to ai bakin lai no nek ta ki bro ha ka teng jung khun bi jung phi u Jisu haba ma PPS log ringkal badu halor kadifna but PI kata jikmen ba maki kila ban lai no nakani ka thma ba
ko kumi ju jing shem jenjat ko kumi ju jing sosi ka badap berbor da kata ka jing sosi ka ba pentingan kini ba shem jin ba shem lanun ya rab lami ko mai benang hakmat jung jisu badan hakmat kani keduan ba ninyo ban duai nak menta ka jing kelak mut jung putin bad kiwei pat kirang ba sipai badah po ka jing penya jung ban kenno ya kani ka tma ka ba waslat ya ka pertai baru ka wei ai ba kani ka jing duai bad ka jing kerpat kan wanra ya kata ka jing slok rengkat bad kipai ki jung blai ba kikwa ya ka jing suk kan wan dok loi hang ta po Ukraine Kokpa jungi ubah beneng kalong baku kertain jumi kan wan ke hima jumi kalong kamon jumi hak kendo ubah beneng to ai ta jibam jumi ka bala kasi patuma bi ringkang jumi kumbai rui ma bi balas ni wadala yagi ching penchoi and ready to buy yagi na amen kublai kumaria badawe chingai fine bathala ka sui pana prengintai Laga kui soko chong pau jisu Kumaria pun kui chong play to the wine of batal chungi nongpok Menta barapor ke chingap chungi haben Kaburam Hau pa hau kun maram simba kun Kumbag na long na kong jum ta barapor chong la chong Amen Jing duai haka Maria juga jing snow si rengkat bagandi ke jing duai nak benta kitu ki keme ki pa ki basosi thang ke jing du no ila ke jing ki kuan haka ta tma Ukraine ko mei beneng jing ki hinyau ti jing sosi ngi duai bangi pai shapi haka ma jing jisu da kan ke jing duai ban ai jing tren ban pen kut no kloi ya kan ke tma Ukraine hang ta hapo ri Russia ko Maria juga jing snow si ba shem jing ja ko sim ji martir pilong pidon hakjat kading pna ban sakhi ya jing sha istam ukun bai dia jung pi bla play la ka jung snam nak benta kinong pop ban nak benta kan digatma ka blang ya hang te po Ukraine to kmi da ka ta jing ikmi jung pi ko mai but is na ilam lembaga ni ka jing duai ji pa jung ble ji wan dem krub hakmat jung jisu ingo ngi dem hakmat jung pi ban pentian ni kan jing susi jung pi rengkat bagi pai ki jung blai hang ta po Ukraine ni wan terwa hakmat jung pi hak teng jung trai jisu ubadon bad wayo so yi ni ki jing duai jung shakri nak ta ban penkut no yi kan ni ka tma Ukraine da kata jing sha istom bagi jing yam jung jisu halu ka dipna rengkat bagi ta jing kit jing ba yi kata ka dipna ba ku to yaram ba uni Putin un kelak mud un no un don tak mesim jing snowrit dek mesim jing snow hangamei lani jing snow sarong bola ban kongker ban job ke pertai berok away to pen so thu ya u ko jisu ko mei benang juga jing sosi ai bakan ni jing duai jungi bar ki pai ki jong blei ba duai na kam tak ni jing shem jing ja shem la not jong ki tu ki keme ki badu no ki ni ki khuni blayap hak thma ki keme ki pa ki rang ba sipai bat baru tu biale ban pelai im ya ki hun ki jong blai to ai ba lemba ka ta jing sha istom ba jaja juki kin yo no kloi ban lai ban penkut no e kani ka thma Ukraine hang the po ri Russia ko Maria ju ko jing sosi PUE ya kan di ka jing ja po Ukraine ban UI lemba ki YouTube lemba ki television bat kam tam ha ka jing stom bo jing jar ka ba ki kan du to ya rap tu ya sai lam ya phi nang te na beneng rengkal baki anga baki riu khuoi rengkal baka trinity bakhuoi kham tam ban penkut no klo ya kata thma hak ban wan kata gi su thu jumul ling baki meeting ling baki dor bar gi baki akandu ai baki so thu shai kada baka mentoi ai ban salat ban penyap gi mesing boloi hari ban wan rap yang ya jing suk jing i sisen ka si nak menta gi jing mentoi ban nak menta gi burom jong ka jing sosi jong phi ko mai benang ba ka jing sosi jong khun u ba ke do ba ya kani ga ding phna jo ka jing sha chitom ai ba min bu yakini baro hakman jong khun be jong phi u jisu ba hakman ka jing sosi jong phi ko mai benang na ka benta ba kani ga thma kan kut no klo Shem ye rice ba nyub kundai tungin dem ngnya mani
ini duai. Ko try ko blay jungi hakani ka sakamen bakuy ni one dem hakmat ni Jesus Christ jo jing sosi halor ka dipna hakadi ka ayom len bakuy. To ai ben ba ki nyotri jing sosi jo ka barathesi ki ba pedi khmat jing sosi jing shem jin ja jo ta ki khon daga daga thma ba Ukraine ka brang don hadu menta bakan kut no kloi le ba jing duai jungi baling bakan ni jiknya jo ka mas bakuy ka balong ta ka mas ka bakorotam nagam ta pin terwa nagam ta kani ka jo jing tu to ai ber ba plai la ka jing ngai ba jing ien ba jing snei jong jisu no panem hakadik phna bakuy haka mari thisi jo jing sosi ngin yo ta jing embam jukun ni pani kini baro dau Chris utrai jongi. Amen. Abrama pa brau khu marau man se ma khu Kumbag lalong kong chum prabor chinom la chinom. Amen. isongo yami ku Jisu Singongo yami ku Jisu. mane yami ku Jisu Imane yami ku Jisu. ye yami ku Jisu Ye yami ku Jisu. Sungguh chim ban bar chingwai kapa san phun riu. San phun riu. Jisu krau spajing ise pai kik manchong mi changa shago paya mingan kot pa ngau kun chon rasak Badab daga jingi e utrai udun ba phi la kar khu kar pang ya phi na preng ki kan thai baro agar teng ku pa bru khon ba musim ba khu amen ka jingi trai jung Jisu Christ ka jingi jung blai ku pa lem ba jingi sa jung musim ba khu kin doran kat ba phi baro reng kat ba phi ru itrai gni ka ma su khu na ka banta kani ka thma ba ka brang dun po Ukraine berkat ba mila pendan buram mani Jisu rengkat bagak meju jing sosi mentangi penku dakane kamas wakhu o men ku prabi baro IT yeladi baro hakading pnajung Jisu hakadon no jing sosi juk berat hisi nak menta bakani katma
Ukraine kan kutno baduk Presiden Putin unsya skor ya ke jingkerpan juga UNO bat kiwipan ki European Union ki bakhokerpan ban kenno ban nom ter bom ban nom Punjab ki mesiem ki balului engkat baga jingkwa jung jisu bat kamari theisi bakhu to ai begini ki jing duai ma bi pop sang ki jing le bakla jung ki baro hakani khmat bungi duai nak benta kani ki jing thumu ya mila pa ban pen kai basusi na do do not ko try to isen ai mi blawan ban khod ki nong pop ko Kristo isen ai mi ba shong kamo ju pa bani sa lem nak benta jungi nak benta kani ka thama ka blang don po Ukraine balang ba jing duai ki jing sa lem jo ki men ki pra jing ba duai bakan kut no ban sha skor ya ka jing kan tulam jong ujisu jong jing sha stom jo ka maria jo jing so si ma bi pop sang jong ki baro ko try to isen ai blai ban bo bro isen ai yangi ban la mam ne ki pop jungi unia lam yangi sha ka jing em bom jo kun amen tongin ya duai iturai ni ka masuk nak benta ka jing kia jing ikong Mary Dolis Grace khar kongor bat kum joro nak benta ka jing ka semji ibra ko we benang yo jing kerhu pergi jing ai bespontam ki banwan hiar halor ki jing thu bha ki jung i duai nak benta ka sikha jung ba anil sha ba un he un san un ko nukhia nang telanti ko jisu be ya kan ni ka sikan mau sikha jung i ba in yo jing ye ba jikarhu I duai nak benta kan ka yeng sem jong I Sharon Alphonse I bapa terwa nak benta Mrs. Kalyani Davidian na po UK London ba in light nakata ka jingpang kansar ban light no ni ba ka bor jong kani ka jingna ko mas huoj ba ka jing duai rum ju kin ai jing pen siem jing dengan mensiem ya kani ka yeng ka sem kamtam kani ka kunji ka lai na ka jing pangkan sar joki bat ki wei pat ba pang bestom kin yo jing nan I duai na ka benta kani ka thma ka blang don ban pen kut no da ka kamtam na ta ki mensiem baro ka blayam ki ba chakta da kani ka thma ka ba salad I mensiem ki lui hapo Ukraine bat kamtam lim ba ka jing pen ko ngo yo President Putin I duai kan ra nak benta kini ki mensiem baro ki blaklano ka mensiem jung ikong magre krusibon khar kongor Valentinos khar kongor Roxwell khar kongor Mensur khar kongor Benedict Grace khar kongor baby boy khar kongor I Rianti Mai khar kongor Potasius khar kongor ikong Siola lengdo I Raymond khar kongor baro ki bahing basem ki baklat nakani ka yeng sem jong ki nak benta I Kisibon jala I Sylvester jala kong LT jala Humphrey bla baru ka yeng sem jongki kin yo ka nyata ka jima bi sei ka jing suk bat ka jing ja thaj ka bam chukun oblai try kan ran mela ai ke runge jumi ya ka jing ban ba jing kerhu ban ye long bro boy ba ko ba khia met ban siem to ai ban ba ka jing duai ka jing asylum jong ka maria ju ka jing sosi but kading pernah ka bau jisu ukit ban penbiang nak benta kita kipop kiba kani Rusia ka le ban Punjab musim melului ki duai balu bagi asylum joko kbe jing susi katma kan poi shi jing pen ko no kloid da ki so thu jing mot bagi ta ki meeting ki jalang ki bang sakhot ka Rusia bar ka Ukraine ban do ki so thu jing mot lang ai bagi ki jing duai bagi asylum joko kbe belum badan bor du kata kata kan ju roi ta ki jing sni ba kan sha bu soitan ulong mo uta ubakwa bandon ya kan di katma nuclear dan di kata katma third world war ka bala banjia ka perthai bro ka wei ai begini jing duai ki bang ibu akmar kan di keduan ling bagi jing tu jing praksan kin wara ga jikar hu halo jung ki baro bagi mesti blakla no kin yo jing sok jing ban bagi jing ja thai ki bam jukun ikini baro ipan dau kris utrai jungi amen Kejing pule na kitab Isaiah.
utrai uong kumni lada piweng no na pedeng jong pi yagi jing pan ben yagi jing kedeukti bad ka jing tlasang lada pi ai pahu kabam kadi ya ubat ngan bad pi pen kedang ya ubasyam lanot te ka jing shai jong pi kan saphalang ha ka jing dum bad ka jing yong ngit jong pi kan sakela kum ka pedeng sngi bad utrai un yalam ya pi barabor bad un penhun ya ki jing angnut jong pi da ki e ki babha bad upen klan ya ki shing jong pi bad pin salong kum ka per bala ai kum ka po liu ka bom jurngat ki bad ya ki jing jot jong pi ki ba nadu men barim en sate biang pin sate halor ki nong rim ki bala bun pateng en sakhot ya pi unong maramot ya ka kenro batua unong pen bha ya ki lenti sinkin ba en syong en sa lada pikiar na ka ba pen ken ya ka sabat bat na ka trei kakta ha ka sngi bakhut jonga bat pinyo ya ka sabat ka jingkmen bat ya ka sngi bakhut jong utrai ka badan burom lada pi burom ya ka da ka bale la ka mon newat ya la ka jingmen toy ne da ka bakren lorni te pin sayo ka jingkmen ha utrai bat ngan kentiu buram ya pi ha ki kliar jong ka perthei ngan psa ya pi da kanong pateng u Jacob ukpa jong pi naba ka sentur jong utrai ka lakren kaktin jong utrai ngis ngu yau play kasam ka jubab jong pi kan long to hikaya nga atrai ya ka lenti jong mi bangan dup ya ha ka jing shisha jong mi to hikaya nga atrai ya ka lenti jong mi bangan dup ya ha ka jing shisha jong mi to pen sha la ka skor kotrai bat terjubab ya nga nabangalong ubaduk bat ubakerdu tori ya ka mensim jonga nabangalong ubabat jutang ubapen iem ya usakri ubashanya hami koblei jonga kajubab jongpi tui kaya nga atrai ya ka lenti jongmi bangandup ya ka jisha jongmi to isne ya nga atrai nabanga kaang syami baro sisngi topen kemen ya ka mensim usakri jongmi nabanga kentiu ya la ka mensim sya utrai ka jubab jongpi to hikai ya nga atrai ya ka lenti jongmi mangandup ya ka jingsi sya jongmi kotrai melong ubabha bat ubamap ubadap jing isne ya baro ki bakhot kerpat ya mi to ngap kotrai ya ki jing duai jonga to sha skor kasur ke jing kerpat rit jonga ka jubab jongpi tu hika ya nga atrai ya ka lenti jongmi mangandup ya ka jing shisha jongmi singo bhayang ya royutrai O Christ Jesus, enjoy bands of the gospel, ngam sngau tenat ya ke jingyap jeng unong pop uong utrai henrei baun kela kabamut bat baun im ya royutrai O Christ Jesus, enjoy bands of the gospel,
utrai dorengkat balpi Rengkat berpiru kajing puli na gospel ku ikat kum uyo anis Kaburam mami kutrai ujisu bat kakumi jung u kibayang ajang kadipna ujisu kilalong kakumi jung u kapara juga kakumi jung ka Maria ka tengah uklofas baka Maria Magdalena ujisu ulai iya la kakumi badi usenran u bau iye bau yang hangta kumta ulaong halaga kami hakmi may uni ukuan jangpi nang tau laong sau tau senran itu imay jangpi dado takapur tau senran ulap padiang ika kumyala ka kami ka gospel jung utrai Kejingaro yami ku Chris Sengopang sim benembar jingwai, lai spa prapuar, lai praar. Nalingkas temu sobadabdo, dagjong kajingi jongi. para bagi ciknya jong bajong pi long padiang huna khmadu blai ukpa badon bor baro Tutrai padiang ciknya ni ti jong pi nagamata cikngaro ka burom ka kerteng jumu cikmentoyi ban ka balang bu jumu baro koi utrai kan rai wara hami uni upu bade kan ka wain ki balong ka jingya ro ya kerteng ba khoi tam ka jong mi bang pendon burom ya ka kami jogo jing sausi bat kading pna ka bau jisu ulakir ulaba hakani ka ayom len bakhu to ai ken bakani ka jing kaliang jo kani ka jing ai kan wanra ya ka jing penkut no kloi kani ka thma nu hapo Ukraine bat kham tam ba kan penko ngo ya ka Rusia Putin presiden juga ba un ie no un kai no ban wanra byang ka jing so thu jing mon hapleng paramaki da ka jing duai ju pra bangai ba ki kwa ya ka jing sok om ya ka ta thma ba balai ka bala ban selar ka bala ban Punjab i mesim gi belui ai bagani ka jing thu ji karpat baro ki bang wan bu hangni kinyo penhiar ya ki jikar halo ki pra bangai ki badong ka ta ka jing thu bar kham tam ban koi ban khia da ka nu ka jing pang ji stom ban na ka ta ka jing sikha ka ba maki kwa ban kan mau kerpang hakani ka masuk hu ai bagi mesim baro ki ba lakla no kinyo ban pe ji ma bi se ka jing suk bat ka jing ja thai ka bam jukun ikini barong ipan dau Kris utrai jongi Amen utrai undarengkat batpi Rengkat berpiru bukan tiu ya lagi do anuan Ikitiu ki shau utrai tuang ida yu utrai kan rat ublai jongi Asyong hok bakate da si syak long basong hok berga badai ka diti ju baga jing pen emingi bahamali ki po bi juga ban ayu yemi ko kan rat ku pa bakhu ko blai berbor berbam jukun na mar melamon badak ta jing len ladi an ai hami ya ka ngu ka dem ban pen du bo di ka pop ka jing sarong pada ba Christian i baduk i batoi ngila ban pen thu per thu bo ya mi ha ka jing ai sebun ba kumtang i pendon buram ya mi rengkal ba buon ba ki angel ba kiri khu da ka jing pendon buram da ka ba mui ngin ya ong lang baro Upakhoy utrai ublay ki pai Kabneng berkabertay ki dam da kaburong chumi Hosana sejrong tam
Enyaro yau tau bawan kekerjeng utrai Hosana sajarom tam Dashi shamlong bakoi ko try ka thamay ju jing khoi baro namar tiger padi me to pen khoi pe kan tai ni jing terwa jungi do pa phai min sim ju mi kum jer halo ji be ki du pala long yangi ka met bagasnam jung try ju ji sukris haka po bele die no yu la ka mon sobha ula preng jing sha shitom ula shim yu pu ba ka ba ai ngu ye me ula kdia yu la election ran u ong tu shim bat tu bam na kani phi baro na mar kani ka long ka met junga ya ka ba on it na ka banta jung phi aga jukur kam lai bam la shim yu khuri ba ka ba ai ngu biang ye me ula ai ka election ran u ong tu shim bat tu di na kani phi baro na ma kani ka long khuri ju ka snam junga ju jutang batmai bat bam jukun ya ka ban mi na ka ban tai jung phi ban na ka ban tai babu ne ka ban ma bi ki pom to le ya ka ni ban kan mau yanga jing ma ya ju ka jing ngai Nong pedim jong ka perthei pen im yangi namada ka ding na bad ka jing mi pa jong me la pen lai lot yangi namar ka time ba pen tai ya jam ba jimi pa ju ungi terwa hami ko try pu ju ka jing im ba de khuri ju ka jing pen im ida ai ngu ai dam namar bam la nyong ba bil ban yak ma ju mi bad ban shakri mi da ba suri ni ker padi me bangi biyo ban tale makan ba ba snam ju kris ngin pinya tri ka we da man se ma khu to kan ma ku try ba lang ju mi bla pres ta per sai ba tu pen jana ya ta ka jing i ring ka bu shakri ju mi ku pa bu khu pu Francis Archbishop Victor ling do ba baro kiling do to kan maula mi himen para jing shina bakan thai ki bi athia da bakar mane ka jing mi par bia baro ki blakhla no ha ta ka jing sne jung mi to preng ki shak jing shai ka khmat jung mi to isne jing baro ki kar par je mi to ai bakan ka jing duai kar pang ha mas ko na kam ta ban pen kut no kloi ya kan ka thma Ukraine kham tam ba kini mesin boleh loi ki bela yam kin yo bantuai lem nak bantaj ki on the lapoi happening kum juro ban preso thu yo president Putin ba un kai no ba un wan ni jing so thu jimon happening kini ki artillery kiri da ka jing duai ba ka jing ya lem jong ka kmi jo ka jing so si ba ka ding phna jong jisu ko blakit ba nak bantaj ki to ai begini ki jing duai kin wan ra ya ka jikmen hagini ki jing tmu hagi tu ba kan ma usi kha ka jing karhu hagi tu ba pang bestom kin yo no kule ka ta ka jiko jing khia ba pura ringkat ba kabara thisi ba khu ya kumi jong bleu ju se ba khu kurim jong ka ki apostol ba khu ba baro ki ri khu ba pen so bha ya me pateng la pateng indu blongi ba bi ban yo ban tale ba ka jing bom ju kur ba bagin yo ban ya ro ba pendan buram ya me dau khu jong me uji sukris dau lembat u bad hau kalau mai balik pa badan boda ka jelo ka we ju mse ba khu baro ka buram ba ka jing ya ro junom la junom Amen ong ni duai kum balu kum yu nong pen em bat kum balahi kai di ka tin blai inur ban ong ko pa Chumi uba bening kan long ka bakui ka kerteng chumi kan wan kai ma chumi kan long ka mon chumi ha ka kedau ka ba bening twai ngi mata ka simpam chumi ka ba la ka sni patuma bingi kring kang chumi ba ngi rui ma mi ka les ni yangi marwani lam bingi shaka chi pen shoi and right to palai ni na ka basni to palai pra try na jing sni u baro aga jing sbon jong me to ai jing su jing sanya ki si jongi khna mata ka jira jing sne jung mi ni lai borbon ka pom ban ngin yo ja da na jing jin jar baro kan bang ding ap khmil ni ka jikor men ba khu ba ka jingwan pa junong pen em jong yu ji sukris Namar ke jumi ka long ka hima ke jumi ka bor ka burom jinom ha jinom ra ji sukris ni apostol ka jing su ngai phi ka jing su junga nga a ya phi wat pe ki pop jira ka jing ju balang jung mi ba ka jing sbun jung mi to ai ka ya jing super ka jing tri ka wei kat ka mon jung mi ma mi wen ber basan shar junom la junom Amen ka jing su jong trai kan dan ber boring kal ber phi Ringkar papiro terwa da jing su i wei hei wei pan
Ukur long bro jong blay, me ubakin no ki pop jong bertay, Snus neyi. Ukur long bro jong blay, me ubakin no ki pop jong bertay, Snus neyi. Ukur long bro jong blay, me ubakin no ki pop jong bertay, Tuai jing suk yangi. Akhmi ukulong brajong blay akhmi utablakin no igi bob jo pertai sugi tu gi blak khwat chaga jing khawai jong ukulang bron Ku kan ra kam long bo shong hok kum mon rung po gi ying chonga rei shuang tang na tin bar kam sim chonga kan sakya hi. Insim nakasla balai popra. Kekomunion mensim. Ku Jisu chunga ngangil kem pamidon teli ha ke sakramen bakui tam gaduan. Ngai yemi nalor ki baro bad na trang bamanwan hapo kamensim chunga. Namar bamanta kumni ngamla ban piang yemi ha ke sakramen bakui. Tuan hapo gadonut chunga. Aga jinglong mensim ngapiam yami halagato lot ban ngapin yeso iladi banmi watcha bangan klatchu nabi Wadan boru le kam plahanga ka bakui ka kerteng jong u tongin ya duai kutrai ngiri sakmen bamil ahi ngene ka Eucharis bakui daka mela Krisyan berbesar yangi takani ka boy jukani ka jing im ka bam jukon tu ya rami bakan mau puram ya ka Maria juko jing sosi badi ka ding pna jung Jisu ubakit uba play lagi jo snam kam tamban pen im yaki brio hapo ka ta thma Ukraine tu ai bakan kut no lembaga ni ka jing duai jungi lembaga jing mani sakmen bar kani ka masuk hu ka ban pen kloi bakinya thu jing mod hagi jing alang iba second du lang ai bo president Putin on so thu ban pendem ladi hakmat ka bor ka jungmi kam tamba un i no yakani ka thma ka bala ban penjab ya bun Paulak ngut ki brio hang ta po Ukraine pada po ri Russia baro ai so thu ya ka jing koridor jong kini ka jing kren jo ka UNO but ki European Union ki bakwa ban wan ra bor bori ka jing sung ai ban bang je silem ki me break beratisi kan ai ka jing komen ber ka jing sung ka bapura ai bagi jikar hugin wan hia halo kini ki jing tmu ki bangi wan bu na bentai bapang bai stom ka jing ko jing kia ki mesim bakla no kin yo ban yang ya kata ka jing so ka jikmen baga jing ja thai ki bam jukut yakini barong ipan dau kris utrai jungi Amen. rai undoring kat balphi Ringkat berfiru. play badan bor baro ukpa berkur bam sim baku unkar ku ya phi Amen. beli suk ye bad syakri ya utrai Yis ngongo yau play. Ngobhang jim kan bar jing roi ke ban riu pau kan bar jing roi ke ban riu pau
บุรมเฮากฟ้าเราควรเรามันเสียมบ่คุย บากลงนึกกองกุมจุมันจาประบอร์จุนอมลาจุนอมอาเมน มุดนูดคุยจามุจิสุ โดอิสเนยังงี้ มาเรียกนอยรับกิคริสตาน ด้วยนักบันตาจงงี้ อากระเจง ปาปดุคุณมันหอมเสียมบคุยอาเมน